shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh, paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khana ha kane ka channel jong nga. Te khublei ka janmiet ba suk ba kmen ïa phi baroh kawei. Te mynta kane ka khana ka dei shaphang uwei u khynnah samla. Te ngin ïa sngap mynta kaei ka jingmut kaba ka don ha lyndet jong kane ka khana. Kane ka dei ka khana shaphang uwei u briew uba kyrteng u Ban. U Ban u dei u khynnah samla uba tipsngi bha, uba jai jai, u bym ju bun ktien ïa kiei kiei. Na kata ka daw baroh ka shnong ka thaw ka ïeit bad ka burom bha ïa u. Namar ba um ju pynpaw dak sniew ei ei ha ka shnong ka thaw ne ha ka imlang ka sahlang. U dei ruh u khun ba marwei jong kawei ka riew kynthei ba la pynheh pynsan tang da ka kmie marwei. Katba u kpa jong u pat de u la ïehnoh ïa u tang bad la ka kmie jong u naduh ba u dang rit. Kumta u la heh u la san tang da ka jingtrei shitom ka kmie marwei. Bad namar ba u long ruh u khynnah uba minot ha baroh ki liang, kumta haba kut jong ka jingpule jong u ruh u la poi sha ka thong bad u la ïoh ban trei ha kawei ka company kaba heh bha kaba don ha shnong jong u hi. Te katba dang ïaid ki por ki sngi ha ka jingïaid lynti jong u kum u samla, u la kynduh ïa kawei ka thei samla kaba bhabriew bha shisha haduh katta katta, kaba la nam lut ka shnong ka thaw ïa ka jingbhabriew jong ka. Te u la ïap mat ïa kata ka thei bhabriew. Kumta suki suki ka poi ka por ba u ïoh lad ban pynpaw ïa kata ka jingsngew ha kata ka kynthei kaba u ïap mat. Bad ma ka ruh khlem da pynslem ka la treh ïa u namar ba ka tip ba u la biang ka kam ka jam. Kumta ka jingïadei jong ki ka la nang ïaid katba nang mih ki sngi. Bad ka la nang ïajan kata ka jingïadei jong ki haduh ba ka la poi sha u pud ba ki ïa rai ban sah lang noh ryngkat bad u. Bad namar ba u Ban u dei u khun marwei, u hap ban ïalam ïa kata ka kynthei sha ïing jong u, khnang ba kan ïarap ban sumar lem ïa ka kmie jong u, namar ba ka la sdang tymmen. Te u Ban u la kmen bha ba u la ïoh ïa ka briew kaban ïarap lem ban ri ban sumar ïa ka kmie. Namar ba u isynei ba ka sah beit marwei man ka sngi, ym ju don mano mano ruh ba ïarap ïa ka. Namar ma u ruh um ïoh por ban ïarap ïa ki kam ïing na bynta ka kmie. Na kata ka daw mar syn kynduh ïa ka, u la kmen bha ba u pyrkhat ba ma ka hi kaban rap lem ïa ka eh ka shan jong ka kmie. Kumta u Ban man ka sngi u la leit la ka kam ka jam. Bad shuwa ba un leit trei ruh u da bthah ïa ka lok la jong ba kan ïarap kam lem ïa ka kmie jong u. Bad u ong ïa ka, sa da leh ma phi ki kam ki jam ha ïing ha sem, wat ju ailad ba i mei jong nga in trei, namar ba i la sdang tymmen. Te ma ka ruh ka kohnguh beit hi ïa u, namar ba ka tieng ïa u, ka burom ïa u, kumta kam ju kwah ban sait lah ïa kaei kaba u ong. Te ka ong beit ïa u, hooid, ngan sa leh ma nga, khie leit trei noh, wat khuslai ma phi. Te katba dang ïaid ki por ki sngi, ka lok jong u Ban ka sdang pynban ban pyni ïa ka jinglong sniew jong ka ha la ka jong ka kiaw. Bad namar ba ka la don lypa ïa kata ka jinglong sniew, kam lah ban buhrieh namar ba ki la ïasah slem hangta bad ka kiaw, kumta ka la pyni lut ïa baroh ka jinglong kaba ka don. Tang ba ka kmie jong u Ban pat de kam ju pynsngap ïa ka jingleh jong ka, namar ba ka ïeit ïa la u jong u khun. Kumta man ka por kane ka lok jong u Ban ka la leh beiñ bha ïa kata ka kiaw la jong, da kaba ka phah sait ïing, ka phah sait jingkhlieng, phah shet phah tiew beit ha ka. Bad baroh ki kam ïing ka phah trei kylla beit ha ka kiaw. Bad namar ba kata ka kiaw ruh kam nud ban ïathuh ha u khun la jong, kumta kata ka pyrsa kurim ka la shim kabu pynban ïa ka, da kaba phah lut ki kam baroh ban trei ma ka. Bad teng teng ruh ka phah khem met ruh ïa lade ha kata ka kiaw la kum ka shakri. Te kumta katba dang mih ki por ki sngi, ka jingleh beiñ jong kata ka lok u Ban ïa la ka jong ka kiaw ka la nang jubor shuh shuh haduh ba ka la pynring tymmen shuh shuh ïa ka kmie jong u Ban. Tang ba ka kmie jong u Ban pat de kam ju pynsngap ïa kita, ka trei beit, ka leh beit katba bthah kata ka pyrsa kurim. Namar ba ka tieng lada u Ban un tip ïa kata, ka pyrkhat ïa lade ba kam don khun kynthei. Ka pyrkhat ba ïoh u Ban un sa isih noh ïa ka kmie bad un sa beh noh ïa ka. Kumta kam kwah ba kan pyntip ei ei ha u Ban. Ka shu im ïa lade hapdeng ka jingkordit miet step miet sngi. Ka shu ïam beit khlem da pynpaw ha la u khun. Namar ba kam kwah ïa la u khun ba un sngewsih na bynta jong ka. Bad kam kwah ruh ba un isih ïa ka lok la jong. Kumta ka shu im kordit marwei marwei khlem da pynpaw hano hano ruh. Te ha kawei ka sngi, ka lok jong u Ban ka shong ha sofa ban peit TV. Katba ka kmie jong u Ban pat de ka dang sar ïa ka ïing, ka dang ñiad um ïa kata ka kamra kaba ka shong ma ka. Haba kata ka lok jong u Ban ka ïohi ba ka kiaw ka trei kumta ruh, tang ba kam burom satia ïa ka. Kam ong hi re ba kan trei noh ma ka. Ka sngap beit bad ka peit TV beit ïa lade. Te ynda ka kmie jong u Ban ka la dep ban ñiad um ïing, ka lok jong u Ban ka ïohi ba ka la dep. Ka khot ïa ka bad ka ong ïa ka, "Ei kiaw, wan seh hangne khyndiat." Te kata ka kmie jong u Ban ka leit shajan. Bad ynda ka la leit hajan, kata ka lok jong u Ban ka ong ïa kata ka kiaw, "Sngewbha seh kiaw, pynkhem lang ïa kane ka kjat jong nga ba ka sngew ktha palat." Te ka kmie jong u Ban ruh kam banse namar ba kam kwah ban ïa mai ïa nia shi ïing shi sem. Te ka leh beit ïa kaei kaba ka ong bad ka pynkhem beit ïa kata ka kjat khlem ong ei ei ïa ka. Te katba ka kmie jong u Ban ka dang pynkhem ïa kata ka kjat jong kata ka pyrsa kurim, kumno re u Ban ruh u wan phai ha ïing ha kata ka por, namar ba u klet ïa ka tiar sha ïing. Te kata ka lok jong u Ban pat de mar shu ïohsngew ïa ka kali jong u ha phyllaw, ka ïeng kynsan na kata kaba shong bad ka pynkhem kylla pynban ïa ka kjat jong ka kiaw. Te ynda u Ban u la rung ha ïing, kata ka lok jong u ka leh ban ïam khnang, namar ba ka kwah ba u Ban un kynnoh sniew ïa ka kmie la jong bad ba un ïaroh ïa ka. Te ynda u la rung hangta u ong ïa ka, "Balei kumne?" Bad kata ka lok ka ong ïa u, "Peit seh Ban, nga long kum ka shakri sah hangne ha ïing jong phi mynta. Ni ngam kwah shuh ko Ban ba ngan sah biang hangne." Ka da ïam artat ha kata ka por. Nangta de u Ban u ong ïa ka kmie la jong, "Balei mei phi phah leh kumne?" Hadien pat de ka kmie ka ong ïa u Ban, "Nga khlem phah khun." Tang ba u Ban pat de u kynnoh sniew bha ïa ka, um shah shuh ban kren kata ka kmie bad u phet noh nangta. Te kata ka kmie jong u Ban pat de ka shu ïam hangta marwei marwei. Namar ba kam poi pyrkhat ba kane ka pyrsa kan leh tohmet ïa ka haduh katne. Bad kam poi pyrkhat hi ruh ba kan shalak ba kan sianti haduh katne. Kumta shi kumta hi ka kmie jong u Ban ka im bad miet bad step khlem ka jingsuk ka jingkmen bad ka im hapdeng ka jingtrei shitom. Te ha kawei ka sngi ka kmie jong u Ban ka leit ban sait bad pynkhuid sa ïa ka toilet. Katba ka pyrsa jong ka pat de ka shong dih juice ha kamra thiah la kum ka syiem. Te ha kata ka por u wan u Ban ha kamra jong ka bad u kylli ïa ka, u ong, "Shano i mei jong nga?" Ma ka pat ka ong, "Oh, tip, ngam tip shaei i don." Te ka ong artat ïa u Ban, "Ni ko Ban, nga la ngiah ïa ka kmie jong phi. Khie seh leit buh noh sha Mercy Room, ngam lah shuh te ban ïaishah ïa ka jingleh jong ka." Bad ka mih noh artat na kata ka kamra. Nangta u Ban pat de u la shong pyrkhat janai bha ïa kata ka kyntien kaba ka kren kata ka lok jong u. Namar ba u ïeit bha ïa ka kmie bad ïa ka ruh u ïeit bha. Te u la pyrkhat kumno ban rai, um sngewnang shuh da kano ka rai ba un shim. Te u Ban ruh namar ba u ïeit ïa ka lok, um kwah ban ïapait ïapra bad ka. Bad um kwah hi ruh ba ma ka kan sngewsih. Kumta u la pyrkhat ba un leit buh noh ïa ka kmie la jong sha Mercy Room. Ha ryngkat ka jingsngewbynnud ïa la ka kmie, tang ban ïoh ka jingsuk ka jingkmen bad kata ka lok. Kumta ha kawei ka sngi, mar shen khie na ba thiah, u Ban u ong ïa ka kmie la jong, Mei, phin hap ban leit sah noh sha Malsirum mo. Hangta ka kmie jong u Ban ka la shu ïam pait dohnud. Ha kata ka por, mar shen ïohsngew ïa ka kyntien na u khun jong ka, uba ka da ïeit thap mynsiem. Ka ong artat, Ngam leh ei ei te khun ïa i pyrsa. Te balei ken phi leit buh ïa nga sha Malsirum? Dei ma i te khun iba leh beiñ ïa nga, tang ba ngam kwah pat ba ngan ïathuh ha phi ïa kaei ka jingleh jong i. Nga shah beit hi katba nga dang lah. Tang ba u Ban pat de um pynsngap ei ei ïa kata ka kmie. Bad ha kata ka por, ka wan noh sa ka lok jong u, bad ka knieh ktien na ka kiaw kurim jong ka. Ka wan leh ba ïam ha kata ka por. Ka ong ïa u, Sngap seh Ban, i mei jong phi i nang bha ban thaw ktien. Ka ong ïa u Ban, To lah biang, ngan mih noh ma nga. Namar ba ngam kwah ba ngan pynthut ïa ka jingïadei jong phi bad i mei. To kata, shong suk ma Ban. Hynrei u Ban pat de um treh ban ïeh ïa kata ka lok. Bad u pynbor pynban ïa ka kmie ba kan leit noh sha Malsirum. Bad ka kmie jong u ruh namar ba ka ïeit thap mynsiem palat ïa la u khun, kam kwah ba ma u un sngewsih na ka bynta jong ka. Kumta ka la kohnguh da ka jingkthang mynsiem ba kan leit ban sah noh sha Malsirum. Te ha kata ka por u Ban u la kmen palat ba ka kmie kam shym la sait lah ïa u, ba ka la treh ban leit sha Malsirum. Kumta u la khreh la khrum ban lum noh ki tiar ki tar ban ïoh ban leit buh noh ïa ka. Te katba u dang lum tiar lum tar hangta, u lap ba shibun ki tiar kiba ym don ha ïing, u hap ban shu thied na ka bynta ki jingdonkam jong ka kmie ban rah sha Malsirum. Ka kmie pat de ka la kmen palat ban ïohsngew ba u hap ban leit thied jingthied, namar ba ka pyrkhat ba ka la ïoh ka lad ban ïathuh noh ïa ka jingshisha ïa kaei kaba kata ka pyrsa kurim ka leh na ka bynta jong ka. Te ka ong ïa u Ban, Ap khun, ngan leit shim pisa ma nga, sa thied da ka pisa jong nga, namar ba ngan buh leh aïu haba nga lei ngam donkam. Te u Ban ruh u sngew ïahap ïa kata bad u ap ïa ka kmie ba kan leit shim ïa kata ka pisa. Ka kmie jong u Ban pat de ha kata ka por ka la thoh lut ïa kaei kaba ka kwah ban ïathuh ha u khun. Ka thoh lyngba kata ka pisa. Bad ka thoh ha kata ka pisa, ka ong ïa u, Phi kwah ban tip ïa ka jingshisha khun? Mih tang shabar, phin sa ïohsngew kaei kaba i pyrsa in kren ïa nga. Te ynda ka la ai ïa kata ka pisa ha u Ban, u Ban u la shim ïa kata ka pisa. Bad ha ka por kaba u dang ñiew, u la ïohi ïa kita ki kyntien kiba ka kmie ka thoh kumta. Te u la sngew lyngngoh bad sngew phylla shisha ïa kata ka jingthoh jong ka kmie. Kumta u la leh kumba bthah hi ma ka. Bad ynda u la mih shabar, hangta u la ïohsngew lut shisha ïa baroh ka jingleh jong kata ka lok jong u. Namar ba mar shen mih ma u, kata ka lok jong u Ban ka la tim la tla ïa ka kmie jong u la kum ïa ka ksew. Namar kam poi pyrkhat ba u Ban u dang ap habar ban sngap ïa kata ka jingleh jong ka. Ka dang pyrkhat ba u la leit, kumta ka kren ïa kata ka kmie jong u Ban haduh ban da shu wan hi jai. Mar kumta hi u Ban ruh u rung kynsan noh ha ïing. Bad ha kata ka por ka lok jong u ka la kyndit kumba ïuh tdong bseiñ, namar kam poi pyrkhat ba u dang don habar, ka dang pyrkhat ba u la leit, kumta ka kren katba mon ïa kata ka kiaw. Bad ha kata ka por mar shen rung u Ban ka la shu peit lyngngoh sah ïa u. Kumta u Ban pat de u khlem kren ei ei. U shim ïa ka kti jong ka kmie bad u pan map na ka da kaba u ong, Map mei ïa ka jingbakla jong nga ba nga la kum ngeit lut katba ong kata ka ksuid. Bad u ïam artat u ong ïa ka kmie, Map mei, ngam poi pyrkhat shisha ba kata ka ksuid kan leh beiñ ïa phi haduh katne. Nga dang pyrkhat ba kan ïeit ïa phi kumba ïeit ma nga. Ngam shym la poi mutdur kumei ba kan leh sohsat ïa phi haduh katne. Kumta ka kmie ruh ka la kdup ïa u khun la jong bad ka ong ïa u, Nga la map khun ïa phi, tang ba tang kawei ngam treh shuh ban sah hangne. Bad kumta uta u khun ruh u bynrap ïa ki kyntien ka kmie da kaba ong ïa kata ka lok jong u, mih ma pha ksuid, naduh mynta ka sngi pham bit ban sah shuh hangne bad ngi. Pha dei ka nongpynjot pynpra ïa ka jingïadei jong nga bad i mei. Bad pha dei ruh ka briew kaba sniew na kiba sniew tam ha ka imlang ka sahlang. Ngam ju lap ka briew kaba sniew jinglong kum ma pha, ba pha nud ban leh beiñ ïa i mei jong nga haduh katne. Nga dang pyrkhat ba phan ïeit ïa i kumba pha ïeit ïa nga. Pynban da khongpong mo pha long. Khie, mih noh ma pha nangne bad wat nym wan shuh hangne shu junom. Te kata ka lok jong u ruh ka la pan map na u ha kata ka por. Ka ong ïa u Ban, map Ban ïa ka jingbakla jong nga. Nga sngewthuh ba nga la bakla. Tang ba u Ban pat de um shym la sngap shuh ïa kaei kaba ka kren. Bad u khynñiat jubor ïa ka shabar bad u khang noh ïa ka ïing. Kumta naduh kata ka por u Ban um treh shuh ban wad lok da kawei pat, hynrei u la hun noh ban sah tang bad la ka kmie. Namar ba u la duh ka jingshaniah na kata ka lok kaba u ïeit da mynsiem. Te khublei shibun eh ïa ka jingai por jong phi ban sngap ïa kane ka khana shaduh ba kut. Te ka jingsneng kaba ïoh na kane ka khana ka long ba haba ngi jied ïa ka jingïeit, ngim dei ban jied ïa ka dyrba briew. Kynmaw barabor ba ka dyrba briew kan ym ai jingsuk jingkmen ïa ngi ha ka lawei jong ngi, hynrei kaei kaba kongsan ka dei ka jinglong. Te kynmaw ko para samla ba ïeit, shuwa ban jied, to da jied janai. Ïaid sngewthuh kumno ka jinglong ka long, namar ba tang ka jinglong hi kaba lah ban ai jingsuk jingkmen ïa ngi. Ka dyrba briew kan leh tang shipor, tang ynda ngi dang samla. Hynrei haba kut ka dyrba briew kan ym ai jingsuk ïa ngi lada ka jinglong kam long kaba bha. Khublei shihajar nguh eh sa shisien pat. Blei un ai kyrkhu ïa phi baroh iwei pa iwei kiba ju sngewthuh.